Handrai ha ke benta ba RPNI ba kashiwi tang ha padang kijing bompoi perkhan dengong kala kendu biang yaw master chu ha katahi kamin da kijing shifting bat jing bompoi perkhat ba master chu undang ap yaka hadu kene kamin kalau ang yaw master chu ba ulada bensiu pisana ke benta jongka bat ba ula yarap yaka kala biang bat kijing kiban sami nang ne shakmat kan sabak khlihi kumta pinum dai shu ban penstom yala de na ke benta kijing jonga kalau ang how master chu Handrai master chu la krenda ka parsi ya kashi waitang da ka baong lada dan mano baladino yapi pedang kloi ban yirap yaki ban penyau ya kata kepisa Handrai kashi waitang kala jubab bakata kanomon jalan lano ruha kajing jongka namar bakladap ong haki banado menta kanom phapisa shu yaki shayeng kumta ula keliru shpang kajing pule jongka bat ya kijing le dusman na yeng jongka Handrai kashi waitang kam syam lanot ban ya thu hak ya master chu namar bakam kwa shu ba master chu undang jan chaka namar kata master chu la phaktin ba kwa shu ban ya bun ktin lada ka kwa ban kiarno na u som ong baik direct bat unum penbor hiru ya kau loong haba kala yo sngo ya kata kashi waitang ru kala ong to komne haswa ban lej master chu ru ula kran sai kedar balano ru unum kol shu ya ka bat lada don kinoi ki bapan wit ha kajing jongka kindai hi kijing jongka bat ha ka wipat ka benta lai ya ka anya baru henmen jongka ki badang ya kran shapang jongka shi waitang bat ki balakwa bahakum no ban penjot bat ban penle ranya ka shi waitang da ka bakran ben ru lai phojat ba kadai ka kentai ka baduk bat ka bajabo kumta kida shun handu kata khamtam ba kalaya yat bat master chu Handrai ngin saja pet ki ai bakin sale ya ka shi waitang haba ka shi waitang kala poi ha ka jaka sa jongka kat ba kadang pet phone kala perkhat ya ki kintin ka ai ba master chu la kran haka haswa bakan delete no yaw number phone jong u kala yo abyang ya ka phone call na ka kmi jongka ha ka baning kong kala artatin ban receive ya ka call jongka kmi bat kadang ya kan mau sa ya ka ai ba master chu kran haka bat kamadin kamban se ban receive ya ka call da ka bakran direct hi dalade ya ka kmi jongka da ka bakharu sendan da ka antilin bat kalong banado menta kanom phapisa chu si sendan lano ru shaki Handrai ka kmi jongka kala tin da ka weipan khnang ba ka shiwi tang kan dum ngai biang ya ki jing ong jongka kumne kala khro biang da ki kintin jali jo bat da ka ba ong wat bunut se khon ye ki jing le jonga men shwa namar ba usha yu wen men jongka ula da ban ya tho bat kin sa siu kliang hi ma ki hadin na ka benta jongka nadu menta ngi dei ban klat no ban ye kran shapang ka pisa bat ka basa ka long satang ba makahi kan treshitom bat kan pulia bha khnang bakan long briu man briu la shai la shisngi ya ka pisa le ngim ku slai shu kal ong ha ka shi waitang haba ka shi waitang kala yo sngo ya kata ka khobor ka baso tanat bat ka bathiang na ka kmi jongka ka antilin bat ba kala karpat ru ya ka bakan wan lem no shayeng ka shi waitang kala sngo ba ka mensim jongka kala kham ja than kumta kala ong bakan sawan no kham shibet Handrai tangini pek la kata ka jing khro jongka ka long ne am ka basisha bat kin sale ayu lada ka shi waitang kan wan shayeng na ba kila dap ban plan lupa shapang ka jing ban jongka bat la siru da ka dor na ka benta ban penstom ya ka bat ban khang lat ye ka jing pule jongka khnang ba kanum ye kendo shu bat master chu ya kan ka plan la le da ka anya ka samla bariam jong master chu bat la siu da ka dor baram shaka kmi jongka bala penbe khnang ban yo ban syukor ya ka shi waitang bat penjengai no shi sendan naw master chu da ka bathmu ban pha penye thoju bor no bat upara marjan jongki uba kerteng uli habala de ban plan shapang kata ka anya kala ai sendan da ka kat yaki khnang bakin dub yo ban sei ya kata ka pisa wadla ka shi waitang kam sham la pha pisa shu menta kin sakput ya ka da ka bale kumta Handrai menta tungini pek ya ka banja ya ka shi waitang haba kala po hayeng ka kmi jongka tang mari ya ka shi waitang kala kan rup da ka jing bat kala khot yaw henmen jongka kumneru kila dap da ka jing kemen Handrai ka shi waitang ka sngol ngo bha ya kane ka jing le bha jongki ha kane ka sngi na ba kam sham la banai ya ka ba kila plan na ka benta jongka bat kila ilam ya ka shayeng Handrai tang mari rong hayeng wan men jongka ula khang tala no shi sndon ya ka jing khang bat mar kumta kilas dang ban penstom ya ka shi waitang Handrai kala ong bali baki khang ya ka jing khang ka kmi jongka kala ong ba kala dap ya thulupa ba kadai ban ya thono bat ulim pili habala ya sngo ya kan ka shi waitang kala dap da ka jing bam so tanat bat sngo si Handrai ka kmi jongka kala ong tang ba wat kuslai uli un satrit ya ka ha kurkom ka babyang habala ya sngo ya kan ka shi waitang kala ong
tang nakadaw bakam syamla phapi sayaki kinut banle hadu katne yaka bat kala kerpat ru Henry ka kemi jongka kala kentat yakata kumta ka siwi tang kala persang da ka bor ban phat naki Henry baru arngun kila yabat ya ka siwi tang ban khang lat yaka bakan mi na ying nang ta kila syo biang yaka hadu banda mensau da ka bong ru ba ka haban syong ha kana ka kamera boro shisngi namar shibijan mit hi ulim pili unsawan syau yaka bat ka deiru ban ya thos non shibin mit bat u kumta lara balaset yaka sya ka kamera jongka hi klam de pen sangap shu ya kijing yam bat kijing kerpat jongka bat haden bau new hen men jongka ula da berthan yaka kila khang khop yaka hapo ka kamera marwei Badai haprang kene kecing sya penistam kalakan mau biang ya ke bau master shu la kren ya ka hakisngi bala legno kumta kamban seban fun bat ban pancing rap biang nau master shu da ka bayam bat kerpat ya ukum ha kene kapor bau de ban wan ya rap lem habau master shu la ya sngo ya kecing yam bat jing kerpat jong ka shi wai tang ulo ong yaw nong but jong u ban pha brio ban yilai lang bat u shalin shui village shabadon ka shi wai tang kumta la pan sange no ya kecing lek jong u sha ka meeting bat herna obran sha kata ka shnong ban yarap ya ka shi wai tang ka kemi baru henman kilawan ra ya ka janya tho ban pha phong ya ka henry kam tre kumta kila shubat ya ka da ka bor khnang ban yo ban pen phong ya ka ta ka sopti ya tho bakan ya tho no bat uli Henry kat ba kidang ya bat ya ka shi wai tang ban pen lau jan bat ban pen ya tho ju bor ha ka ta ka men bluit lawan me u master shu bat ula pen bam ya ki dauri sekolah bat hiang bha hadu banda blu kadur badula kali yaki baki yo jeng siu kat no baki lapan shitam ya ka shiwai tang hadu kat ne Henry ka kemi jongka kal ong ngatip ba video baru spa Henry ka ne kade ka kambing kam sam jongi ha ka bakado kala haban yitu hak bakala syathet hadu lailak yuan habala yo sngo ya kata master chu la ong ha ka kemi jongka buun sa siu no mo usan lak yuan na ka banta ka shiwai tang bat lano ru pinum dai shu ban fun ya ka lo ong tang mariyo sngo ya kata ka shiwai tang kala kendit thrat kat ba ka kemi jongka pan kala jan thlap tang mariyo sngo ya ka san lak no master chu Henry kat ba wen men jongka pat ulo ong bau de ban ai shi million Henry ka kemi jong u kala ong batang san lak ru kala biang kini ki briu ki bala shu khwan pisa bek tang mariyo sngo ya ka dor kila kende ka men sim bat ha ka ba kot kila ya menjur lang bau master chu de ban siu shi million na ka banta ka shiwai tang da ka jing thmu ban didu no shis nan ya ka shiwai tang how master shu kum tau master shu la maham ya ki ba na du menta ka sngi hi ka shiwai tang kala dai ha ka jing pen ya jong u bat ka jing pet jing kmi jong u kinum dai shu ban pen thut ya kala no la no ru kini baro arngut ka kemi baru hen men jongka kila kular ban le ya kata Henry master shu la kali na ka shiwai tang mano bala pen shidom ya kaning kong te phidei ban sho kala ya ki habala yo smo ya kane ka shiwai tang kala smo shifting na ba kam so not ban sho ya ka kemi baru hen men tang ban pin i ya kadang kala shu thap kai tang malu mala Henry master shu lo ong bali phile kai kumne ula shim ya ka kti jongka bat ula pen thap ya ki kum ka jing snang bat kadak ban siu kelyang na ka banta ba kila pen shtom ya ka bat nadu kane ka sngi hi ula ong ya ka shiwai tang ba la da don mano ba pen thut la ne thap ya ka wat nom ai lat shu dei ban kawang ba dei ban sha jam than kum ne ula snang bat hukum ya ka bat tang mar kum taw la ya lam no ya ka shiwai tang nang ta klem da siu i ya ki Henry tang mar poi sha ying jong master shu ka shiwai tang kala ong ha u balada un siu sha ka kemi jong ka shi million kan sa shim da kalun bat kan sa siu pat ye usuki suki Henry master shu lo ong ba dan kam ya kata bat dan kam hiru ban ai khublei kerpang na ka banta ka jing rap jong u Henry ong tang ka wei bau kwa bun yo sngo ya ka jing kular jong ka kumta ka shi wi tang ru ka lo ong ba ka ju kan mau bat na do menta kala jet ban ya don no bat u Henry master shu lo ong ba kin sa je kran pat bat un lech sum shwa nadu kane kasngi ka shiwi tang kelas tang ban im sukin jai Henry kadang dan hi kamen sims air namar ba kam syam laya lang bat u master shu Henry laya poi pen ban kumne bat ha kasta bebut kat ba u master shu dang trekam bat ka shiwi tang kadang kithia kala wish good morning ye u bat kal ong bakan kre no ban lech sha kelas Henry u master shu la pen i balada kan lech kre sajid hi ya kiryam bakaman ban phang na ba la dab ban pen kre na ka banta jongka ha kawai ka kamera na dong shadong bat uloong bakam dai shu ban kuslai netting shu pdiang bai yak e baula da pan pen kre na ka banta jongka bat ulaya thuru ha ka shiwai tang shaphang ka kam bau tre Henry ka shiwai tang i kumba ka thang yong pan ban
Namar bakampat ju yamat ia kejing kum ki bariuspa. Naba baroshi kata kalong kebriu kebelasyakan taj bat basya iban. Bat kabaduk kebeim tangha kekambelas ngi. Menta kala long penban kebariuspa bat kelas tangru ban kemen. Bat umastar syuhi hakanya ke setiap ulalik on ya kasiwaitang. Kaparlok jongka tang mari ya kasiwaitang. Kala ipla bha bat kala ong. Balai pu iping bha ya kasiwaitang mentakipor. Bat kala yarok bha ya kasiwaitang. Naba kam syam la long shu kumba mensyua. Henry kasiwaitang kadai kebashi sur shidur. Bat kam jukwa hiru ban yathu. Bakala sabat no. Namar bakam day kebriu kebas ngomeng. Kala syur mun bat kila yarung no sya college. Baradin kata kanya por ba kasiwaitang kala imla sa bat umastar shu. Umastar shu lalap biang ya kejing sniu jong bakha jong u bat kasamla barim jong u. Baluang bamenta kesngi kadai kelas warning na kebenta jongki. Lada kidang kwa biang un sa ai. Tang markum tahi ulalik no. Bat kat barang yat kisngi ki benai. Lai iba kasiwaitang kala dap da kejing kemen bat kejing sobha. Hapane jong kejing suk bat umastar shu ubah espa. Hashwa ba umastar shu unwan tray. Kala dap ban syat ban tiu na kebenta jong u. Bat tang mar shu yos ngo bau lawan. Kala mare wud ban yang lupa hajing kang. Handrai kebasosi pat kalong. Ba kala syampan ban bau umastar shu labu ai syabapalan. Da kibriu jong uhi la yarap ban yalam syaying. Habalai iya kanya kasiwaitang kala songsi barit men simbha. Ban yu i bau lok jong kau la sedang bandi buat. Handai kanya kadai bau syutas ya kasiwaitang. Lada kan yu i bau la buat hato kan burom ne em. Handai kabe itenat pat kalong wala karit men sim. Kasiwaitang kala ilam hi ya mastar shu syaying. Kum tau la sotu ba kasiwaitang kadai kebriu kebadon akor burom bha. Bawat ia kaslipar andalayu syabar. Kam junut syu ban penrung haying. Kat ba kadang betin ya ukum ta. Ulara kela penban ya ka namar ba kalau slipar. Ula pensyong bat ula penpong ya ka ya kaslipar hakejat. Bat kene kejing lek jong mastar syu kala penengok syu kadai ya kasiwaitang. Tang penrung haying umla syu hab betin. Kat ba ya kapat udang ra penban. Handrai kam syam lanut benong i kala syu ngap baik ya ke ke baule. Kane ka pen iba kasiwaitang bat umastar syu kila sedang ban buram mar keliang. Naba syam labu aj dei bau syu le khnang. Kane kejing le bha jong master syu kala pen perkhat jiliu bahaya kasiwaitang. Ba kumno kadai ban le na ka ban tau lok. Habau ij bat uburom ya ka. Parlok top yang ya kanuksa kebadai bat kentat ya ka bapimon. Khnang bakan numpau ka komen klem akor syaki paralok ki bapeng. Badadin kata baro arngun kilaya bamit haringkat kejing senran lang kejing kemen bat kejing sobha. Handrai kebaso sipat kelong hadin katokan yasngi kasam labarim jong umastar syu kebakertang kaanya. Kala lapa kejing babe kala yang hakmat jongka. Kumta kala tenru bat lejan biang yau master syu. Kumta syam lapen sengap syu bat ula kentat matdor ya kejing keren jongka. Adu ba kala haban mi biang sisendan na kakali jong u. Kumta na kapor syakapor kaanya kasam labarim jong u. Kadang ia pentut bat bisni baik ya kasiwaitang. Da kebakren ben bat penyarannya ka kat syabalik bawan. Si benta kasiwaitang kadai kekentai kebas niu bok tam. Bat si benta kadai kebabah bok tam. Handrai kejing suk jongka ke kamsting ban ya kejing jenjar. Naba wat haba kala im bat salang bat umastar syu. Halor kespa bat kejing kemen kerhai. Kinong syun kata kidang ker saudong ya ka. Da kabatmu ban penleran bat penjak burom ya ka man lakapor. Handrai kasiwaitang kaya sya kam ju pai ketin. Lane kam ju jrong keti yano ru. Kajupan hapok yala deh kmat kibriu baro. Wadla kalalong kabariu spa keti kejat jong master syu. Kam pat syam layu setia kejing kemen bat kejing lalut ha balik bawan. Kidang dapat tang kejing penwit bat pentut kejing im jongka. Handrai kam ju yathu ne ong yau master syu. Tadadu bau master syu unyu ihi dala kejong ki khamat. Ya ke ba kibriu kile ya ka. Bat wadlau laju ong bunsin. Bakam dai ban sya than. Lada kibriu kit jrong kdia ka. Makaru kadai ban siu keliang yaki kumju. Handrai ka siwitang kam junut ban le kumta. Badadin kato kanya benai balayat kum kata kejing im baman la kesngi. Kasiwitang kaya sya bat kaya don rengkat bat master syu. Kum kabariu spa handrai ka badan buram. Kum tau master syu la jing tip syaki kimiki pa jong u. Bau lakwa ban ya thono bat kasiwaitang. Kumta kila dapda kejing kemen. Handrai syoba kesngi kan poi bau master syu unwan yalam ya kasiwaitang syaying ban penitu syak. Ban penitu syaki kimiki pa jong u. Ukpa jong u la yafun bat ka anya. Da kabaya weru ba kadai banwan bam jalang syaying jongki. Anda lawan master syu. Kumta kala dapda kejing kemen ban yosngo ya kata kejing syakon. Bahkan wan bam ja syaying jongki.
namar baka kwa banya poi kha bat Master Chu khun jong u Henry shwa ba Master Chu un poi shiying ulapan nau jan jong Master Chu ya kadur jong kashiwai tang haba pa jong Master Chu lapai ya kadur lai thu ba kadai kashiwai tang kabadi ka khun sbat bat kabaduk artat balapan pau namru ya kada ka anya ba kashiwai tang kadai ka kanthai dakan kumtau pa jong sham la so tanat Chu ya kashiwai tang bat ulas ngo annut ba Master Chu khun jong u unwan yalam ya kashiwai tang shaying anda Master Chu lapua haying harangkat kashiwai tang kabai jong u baro kilaya ap kroi banya bam jalang no tang maraya poi maki Henry hakane kapor kala poi pan sha kajingannya namar bau kpa jong u umsuk ya kashiwai tang nabaw layo jing tip ba kadai ka kanthai dakan hakata kasngi laya don langru ka samla jong u barim ka anya bat kato kane ki parlok jong ka bat ki bahaying asam jong Master Chu kila kren ben bat penleran ru ya kashiwai tang Henry laj no tang ka kami jong u hi kabasngo tanat ya kashiwai tang bat ukpa jong uru lama ham tang ba so tanat satya ya kashiwai tang Henry kumno ha ka bakadu lala bani kren yesuk syapang kata nabaka kami jong u ka bahaya kashiwai tang bat kam kwa bu un yapoi bat ka anya kumta la syasmo bahaya Master Chu ba un bat sa rengkat ju nom bat kashiwai tang kumta nadu kane kasngi kashiwai tang kala da kajing kemen kerhai klem na don Chu mano ru ba penthut ha kajing jongka bat Master Chu bat kala long ru kum kajing kerku ka ba kraw tam ha kajing jongka naba kampat Chu yomat meno kajing hapadang kajing suk dai tan hapne jong Master Chu ubala thit ningkong yaka ha kajing syada wapisa ha ka kemi jongka menta kala suk bat kala long ka baruspa bat ha ka bakut jongka khana lapen ba Master Chu lapha ya kashiwai tang bakan pendep ya kajing pule bat kala pas ya ka kardan ka bahe bah bat lapen ba lawan shaw yaka ha ka ba kashiwai tang ru tang mari kala mare da kajing kemen bat kedup ya Master Chu lok jongka ka film ru kala poisha ka bakut lada piso tanat ya ka khana wat klat ban share like but subscribe khub le ya phi baro